Sublay P. Baro, Ipidang Samhai P. Shakatup Kubo, Mitaka Janmin, Shavan Pash Kikubor Kibabnya, Petrai Kimat Bakongsan. Liu Menteri Rang Badu Ukari, ka jahat ka bahek do ka pertai ka Ganga Villas. Pentikna ke Election Commission of India banyat bet ke election ha Meghalaya. Omdon jing temu kaseng Kongres na Meghalaya ban bo ya kamat ILP ha kamat terekam jongka. Bat beliau Menteri ke Sarkar Jelau bak kermen Shillai kamadan pelang plastik hak liariat. Ki kubor ki babnya. Menteri Rang Badu Kari, Narendra Modi minta kesengi ulap lia ke jahat ke bahek tam ha ke pertai ke MV Ganga Villas ha Varanasi ling ba ke video conference. Ulabu ru yo mau nongrem na ka benta ki projek beper ki bakot palat ya ka shi hajar klur tingka. Haba ajeng keren, Menteri Rang Badu Kari ulaong, baka India ka long ka babiang hakalit ka wan ling ba ki wa na do baka India ka don palat, shi spa arpusan tili ki wa, bat ka balong ru ka bakham tat hakalit ka wan. Ke MV Ganga Villas kan sedang ya ke jingat linti na Varanasi menta kesengi bat kan ya palat ya ka lai hajar arspa kilometer ha ki sanpuai sengi ban poi shadri bugar ha sam lingba ka Bangladesh ka ban ya lingba ya ar punyau teli ki wa ki bedon ha India bat Bangladesh. Ka kinhun jong ke Election Commission of India kalapoi ha Shillong na kabenta ka jing penkre ke election ha ka jela bat nakaliang Chief Election Commissioner Rajiv Kumar ula pentikna ba ke election kan long ka bayat bet ya renti ha ka jing wan sha kan ke jela ka commission kala penlong ya ka jing elang bat ki sengsain perthai bat ki weipat ki kinhun jong ka sarkar jela na kabenta ban pentikna ba kan ke election kan ya bet ya renti. Rajiv Kumar ulaong ba on sa Shimkhia yigijing penterekam beper kintup ya ka model polling station ka women in command polling station but ka green polling station ulaya thoru baki wei ki kor penterekam kum ka voter helpline ka si vigil app on sa penterekam na ka bentaban penlong ke election ka bakhot ka basuba ke election commission ka yale ban penbiang ru ki kor ki bor na ka bentaban penlong ke election ka baya be ya renti haringkat ka jingi terelang bat ki kenhon beper bat ru ban bistar thut ha ka be day bat ka jingsep ha ki constituency. In these 2 days, friends, we first met with all the political parties. All the national parties, regional parties, state parties, so that we can get their views, their comments, their suggestions, their inputs, their apprehensions if any. The term of the Meghalaya Legislative Assembly is up to 15th March 2023, so we have to complete the entire process before that. Menteri Khana Joko Sarkar Pedeng Ubedekmi Katanat Skill Development and Entrepreneurship Rajiv Chandrasekhar ne kasngi ulas setiap parti ke NPP da ka boong bagi sengsan pertai ki bomdon AA na ladi ki kop sarong na ka jeng ajeng yarap jong ka Sarkar Narendra Modi kani ka jeng kren kalawan na ute Menteri halor ka jeng kali sapang ki projek ki belawan lingba ka Sarkar Pedeng ya ki belapen kalano sya ki projek jong ka jela. Utai Menteri ulak kentat halor ke jengkeno baka seng BJP ka day ke seng ke pepersyak ke niam Kristan ha ka balak keno baka wanra ru ke jenge pihak ha pedeng ke BJP bat kipat Kristan. Utai Menteri ulak ongru baka jengkiu ke jela Meghalaya ha baro kiliang ka day lingba ka jengsyam kia Menteri Rang Badu Kari. Kam haswa Menteri ulai syam benta ha ka pukram ha ka babon kina ki kentai klapnya so sya ka seng BJP ha West Shillong constituency. It has become the practice of many chief ministers and many governments who have nothing to show on their own to bask in the reflected glory of Prime Minister Narendra Modi ji's work, Prime Minister Narendra Modi ji's schemes. It is not unusual because political parties that have nothing to say, nothing to do, or have achieved nothing. Kaseng Kongres jong ka jela kamshim la themu ban bo ikamat ILP hapo kamat trekam jong ka mat yakani la pentikna de kinong yalam jong ka All India Congress Committee ke blai kan do ke kirtong kani kaseng hanong ba Shillong ne kasngi
Kani kan hon jong ka AICC belalam kemat do MP ka Raja Sabha umukul bi Vasnik ubala wan jurep ya kani kanong ba ne kasngi na kabentaban bishar benia ya ka jingpen kre jong ka seng ha kani ka jela. Habi akran bekla patai kubor Vasnik kula ong ba shansa katu kat ni kinong yalam ki ba kemat kin sa wan ya so bat ka seng ha kani ka jela. Uni unong yalam ka AICC ula ong baka jingwan ra ki kertong ki bethmai kan long ka jingerap na kabenta ka seng Congress ha kani ki election. And all friends who are here. Just being new candidate, I don't think that this is a disadvantage at all. At several places we have seen people contesting for the first time. People who are young are getting very good support from the electorate everywhere, and solely I think BJP has polluted Indian democracy like anything, and that is threat to our democracy. Laingot ki khna ki blaklat no na ka jingkem ding ha ka janbi jo ka khatwei tarik mentau benai hakli umtro ka Bahamawati Riboy district. Ya ka jingtap don boromi kini ki khna la pendap ma kasengi pale hakli umtro. Ki arngot chipara ki bahapadeng ka erta ka ba ar ba laisnem ki lele kai bot woi khna ubasau snem ubalalat yala dia na ka tege jingja. Katkum ki kubor la ong bagi ki khna ki lele kai hajan ka yin jong ki ha ka ba ki la rung support liu jong skomu belar kyang bha bot woi na ki ulah thang ding. Tikum ta ki ki khna ki langat ha ka tege jingja. Hadin bala yo jing tip ka tege jingja na kalyang ki pulit ki lalet cha ka tege jaka na ka benta bentok ki benya. Hinrei la pensa nge no ya ka postmortem hadin ka jingkirpat na ki bahayeng hasem. Ya ka madan yele kai football belas yang do plang plastik lapli hakli riat ke baha East Giant Hills district da umentri ka sarkar jilla berbalong ru UMLE ka than uba kermen shilla ulai shimentaru ha ka jingile kai football paralong ya kani ka madan jong ka East Giant District Sports Association la tailing ba ka District Mineral Foundation Trust. Hapa ajeng keren hak tegesngi uba shilau la ong ba kani kamadan kan ajeng erap ikinong ile kai bakin yo ban kilan met nang bakin long kinong ile kai football ki bakin sai. Minta pat ngene pet ikajeng long jaman ka sim benang shalong ka jing shit kalong khan rio pon iway degree Celsius ba ka jing kriat kalong lai pon iway degree Celsius ka jing ngam kau hau kalong sau pu sau na ka shispa min step pat pra pu sau na ka shispa janmin kala banot ka jing hap slap ka ba malumala ki kat tu ka ni ki benta shalong sa shisien pat ngi pen kan mai phi ben ka khubor jingi phila ban pet ha ka ju ka por ha ka YouTube channel bat ru phila ban pet ki khubor bam la kasngi ha ka Facebook Twitter bat Instagram jong ka DD News shalong Schwaben poi shu bakut jong thup khubor ni pet biang sisien kemat pekongsan Beli menteri rang ba adu kari ya ka jahat ka bahe du ha ka perthei ka Ganga Vilas Pentikna ke Election Commission of India ban yat bet ke election ha Meghalaya. Om don jing temu ke seng Congress na Meghalaya ban bu kamat ILP ha kamat trekam jongka. Bat beliau menteri ke sarkar jelau ba kermen shilai kamaran pelang plastik ha clear. Ti perlok tu lah poin jong kut jong kut ku bor jing minta ke janmit hadu bindi syambiang bat pila syai kesngi ku play pi baro